Ka Jingrakhe ya ka National Sports Day araja arpulai bala penlong da ka office jong u District Sport Officer Southwest Kasil District bala penlong hapo jong kamadan Artificial Turf MDSA Nonglang Southwest Kasil District kalalong ka Shongshit bat ishong kun bha ha ka bahadu Henrus Patam AA ki kena school kilawan banishim menta. Kumta pan rakhe yakani ke sngi bakarpang ka office u DSO Southwest Kasil District kalapanlong yakani ka lempong yele kai ka balatip kum ka second inter-school invitation Mawphor and talk of war competition araja arpulai kalong kum kadak jong ka jingas no ktilang bat kari India baro ka wei ha ka Jingrakhe yakasi karpang jong umejo Dhyan Chan wei na ki klore le kai hoki jong kari haba phaisha ka jingele kai na kaliang jong ka office jong u District Sport Officer Southwest Kasil District kalayo ban khot hadu Henrus Patam ki khana school ha ka ba khanyo tli ki kanho na kaliang jong ki khana kanthai pat khan reu tli na kaliang jong ki khana shinrang ki kanhon ki bala poisha ka thong jong ki jingjob ha ka jingele kai mau point kilong na kaliang jong ki shinrang la job da ka Modern Academy Higher Secondary School rangmau da saupunyau la saupulai point persha ya ka Floresidu Secondary School nonglang katba jong ki khana kanthai pan la job da ka Little Star Higher Secondary School maukurwan da saupu ar la 8% point persha ya ka Nonglang Secondary School nonglang katba ha ka jingele kai ya ko bantan tlai ni talk of war kilong ka Nativity Higher Secondary School maukurwan kala job ya ka Little Star Higher Secondary School maukurwan kabade jongki kenthai nangta ha kaliang jongki shinrang pan ka Nativity Higher Secondary School maukurwan kala job persha ya ka Rangthong Christian Higher Secondary School yakane galempung yele kai ba arsngi lapanha perdano da ubati lengwa Deputy Commissioner Southwest Kasil District harangat ka jingadon lang jong uba damang singkon District Sport Officer Southwest Kasil District ki officer sarkar kinong hikai bat ki khana school Sports meet tentang office jong District Sports Officer jong Southwest Kasil. Natama ki baru ki nado ki coach, nado ki referee, ki judges jong kani ke Jingrakhe, bakhampla, bakhamper, bagim kami menurut kani ke Jingrakhe kani ke bagila modify, bagila kan kampung jalan susu.
ban terpan di kena school punya practice di sinong di jaga di Jingrakhe ba harus nang ban penhaban ya kun ban yo gejing job ya kita dibaile ya katok of waru ya penhe ba iksa itu kita biela ban ya job la dengan aku boleh ini perlu kena ki office bekerja ki office bekerja bayar lah ni Mawphor nada ki nohi ka school ki basim kia yang ni kam nada ki basim interest yang ban promote ban penkeu ya ka ni ka jingel sports ha ka ni ka jal ni ka thang jangi ya ki kena school ngai boleh itu bila ya sim benta bat kani ka jing pemlin ni ban yele ya ka sports ban penkhanya lagi ban kiar lagi ni jumlin di basniu kani ka jing pemlin ni ban yele ya ka sports lagi bagi ni jing na ka kan pernah ni na jumlin di basniu